Kajinang man bati ke por ban pencingai nak mobile phone nak por crack kot kedai kelanti ke bajar jar ke semula prisla lam dan tilang do pois ke top 10 hak resort kelas 12 art ke belapan pernah dekat embos tak ke sengi sentrik cumang aja pesan semula prisla ke bapui hasin Anthony high secondary school Shillong poi hak Kyrdan bahnya hak resort jong ke kelas 12 arts bat ke ayo South Park supply mak Hapoh hal kena kejing job jengka semula prisla ke ong bak kejing bati ke por kedai ke pokong santam kong ru bak Jabieng jong perlu katrika ma Hapoh ke 100 minit bat ke semla kedai ben sutu batang cuba kelatiak 10 minit kejing im ke bijai ai bat kaju Khang ru ya ke mobile phone dak apps keep it out ban om pentut Hapoh bak krekot kong bak kejing tristom kedai ke pokong san ma bat kejing don di ko internet ban yo jing tip ke arab andai kasyong kejing nang pat ban penon kam ya ka kadon kejing temu ban pulih kerpang hak subjek political science Temu ban lit ya ka political science tengok ong ban ai exam kini ki competitive exam ma ngan dik shikmat tengok la shim admission Hapoh St Anthony's College kawai te kadi ka jingtrish tam na ladi hi shiman tikina hi ka ki arab haina and then khamtam menta kani ka generation juni kabangi iba ka ki kumki meta AI chat GPT ki YouTube ki arab haini social media kampap lada pindamat pendan kami ke social media kan arab ya pishimat hele lada pendang pat kan kadon hi ka disadvantage rumah hele lada pina ka syong ha ubri lada pila pendan kam hok ya ka kampap kan arab pi naladi rumah pendan kam namar da ban om kawai te kajing start naladi pendan kam sebab inti om tam bagajing start lagi dan kam ban sempang tela danga yo kalat dengan pendan kam kini ki social media aku dukam ka babiang te ho nyale kaya rap shibon do lah jing dengan ong kidan hi ha jing em phile ha ka kot ne ha kanu ka kam ba phile ka jing te kan wan bit hi Henry lada pidan ka determination ka man ba phenle ba phen ai bet 100% te klam pe phen la ban overcome phila ban job tu ka jing ka ba phila kidan te ekini ki panlaksana ki bangat pet dengan dan kamban om tang kawai hi ka time management jong phi ka long ka ban kamban pendan kam hok ka por la ka de ka no ka kam ru kham tama ka por kot ne la da ka de ka por ba phi ka hobbies jong phi ne phi wai phi sha phi tem kat ka bade ka time management jong phi ka long very important te ya kani ka time management jong phi phila di ban tip ha ya la jong ki strength ka weakness jong phi ek bor jong phi ek jingduna focus pa ki and then find your own way of method of studying what ka method jong phi ek ba pisu kumera ka banga suk do bari mind mapping te kum ta kaya ra phai nga por banga krekot ba pidan kam ban ken maru ba a minute of experience leads to lifetime of regret te kata ka de ek banga kwa ban bin snap phi ki khana samla menta ma ki dan kam bha ban ken ma ba tang 10 minute ka experience ru kala ban bin snew le ba ek jing em jong phi te kam ta phi dan kam ban long confident phi dan kam ban long conscious pila ban long careful bha ek ba phi le but IT le ha jing puli kot te kata number ba ubre hi ka maximum concentration ju ka de 45 minutes te ngakre ngasdang kre untuk san baji sau baji janmi itu hadu shi baji lani arbaji 8 teng number ka strength jonga ka di bangan kre pat janmi te min sni ngam la min step ngam la min sni pat nga focus la ka grammar itu te nga practice kuno ban tho te kawai ka dong kata hi ba pin chong hala dia pila kre kot kum tu shim break khat san minute nish phu minute tambah ka tu ka por break kam shimut ba pin pet ka phone pila ban yeng ban le exercise ne phin ya kai ban pila chimut ki kam ku pila ban dam phin gai ni phi ya chabar kum tu henry ka phone ka wei ka jing pen jin jala da phin nang man tum den kam te ka ta shi bun namar ki boni ki adolescence menta ki khana samla ki long addict ka phone te ngashit pendan kami ka wei ka app na po Google Store ka Play Store ki tho ka de keep me out te kata ka app ka yara bahaya ngaru ba haka por banga krekot nga log out ka phone ngam la ban play te ka yara bahaya nga shibon bangan concentrate ka kot klam dapat ka phone